Shisngi Shuwa baki yogi hatkin Khang namar ka jingpynbna ka sorkar ban iada na ka jingpang coronavirus ki paidbah ki leit thyngngian Iewduh ban leit siew leit da. Haba ka RiKhasi channel kala poya ka ni ka iohi baki briew ki be ban thied Shuwa ki marbam mardih khaw ka shini udai bat kiwei. Iohi badan ru ki bra thied bon berni ban pinkit dau daju shayeng. Nalor ki marbam ki paidbah ki be ban thied kiwei par ki marbam ba baro ki be ban thied ki long ki jor ki jap kemuphan upiat bar kiwei. Hindre ki ke bai ka long ba watlada ka ni ka jingpang ka de ka be bet ling ba ka jingjer ho bat sandria hindre ki babon ki paidbah kim deng mas ban yadai ka shintur ni khaput lait no tang ka to ka ni. Kadaw ko long babon ki dukan kim dan show kini ki protected mask bandi na marbam dan supply show. This protect mask you have in your shop? No, right now I don't have, but it's already ordered. It will be coming by tomorrow, by Monday, or right now I don't have. Say for the last 1 week, 2 weeks, how many you are selling? No, I have not done anything. Oh, because the demand is high. That's why I have ordered. It's coming. What will be the price each? Price after coming, I will tell you. Haba brand ka Iewduh Shisngi Shuwa ba kanon ka Khang Iew mulak tharak sorkar na manyada ya ka jingpang coronavirus. Yang ini ki paidbah ki babon ke le nyen siew na ng step na ban thied ya ki jongki bat ki mar ka baki briew ki kwa ba ki kino ki mar ma ki khaw ba shini dai ko juru ki jog ki mai inde jo ki tiat than ko ta ni ke bangina yang ni brand yo war brand ka jingma jo ni ka jingpang ka jingpang na kaleng kalong ba ki babon ki paidbah kendang ki mas ni ki protected mask para mengira kili-kili bagi depan kalong ba kini ki mas mula banyo itu kan namar amra supply cuma tak tahu kalau ke bagi paidbah ke macam kia hide ban lihat kamera ban board itu bagi sorkar kelab Haki juga puan nak liang ka balang Presbyterian RiKhasi jantia kala pensange noi ke jeseng samla jong ke jeseng samla KGP Assembly ka ban pelong ha ka balang umden umroy maubu riboy Presbytery ka ban long nadu ka lai tarik hadu ka santarik ubanai ubanwan u Reverend HM Walang Administrative Secretary ka KGP Assembly ula kerpadri ki balang ban pensange Shuwa ke jeseng minta sipor ban boru ka jingdwai bu blai unya da na ka ni ka jingpang khlam Nagaliang jongi kung ka KGP Assembly nila ya don benta aga jing ya kendu bat ka DC aga jing yalang ka jongka conference center di kala ai jing sya yangi nagaliang jongi kung ka balang presiden nila ya kut ru ban pen ko ngo baban ya trailang bat ka sorkar akan dikacing yadai bahkan dikacing iada na komentar kan ka coronavirus 19 di babon ki balang kilaya pensange gijing seng ki jongki lagi jongki balang haki jeseng ki baper tenegaliang jongi kumka jeseng samla ki assembly akan dikacing kendu jongi akan dikasih pemerintah ka executive committee nila rai bangin pensange Shuwa yang jeseng samla KGP Assembly kebanlong ka balang umden umroy Artari pula kanong dia segi. lai tarik lai lusan April arajar arho. Kamu nak kalian jauh hikum ka KGP Assembly deh. So pipek ya kabalang presiden ni RiKhasi jantia. Keibat ka jing kentu jauh hi. Kasi kemungi kabalang lain karai kala pasangehi. Kalian pipet kuat kamu loba kibat kibalang kibat na po ka di kari haji. Kam tambah kisi utra mo kibal geseng. Ini kerpat ya ki balang ki jongi kat bala namar ba. Kini ki jeseng ki bakam he ki babun briew. Kini lek sitom ban pensange no lani ban penkut no kenang wa kanum dan kan kono ka jing pen thut ya kani ka jing pen kre ka ba ka sorkar bala le di lesi na komentar kiwei ki por ka ba ni sa ki jing pentip ki ba dot kam kenang ba ni nak ban ai ki jing sekali oble tendri kerpat hiwei ki parmanget baro lagi jong ki yen ki sem ki jong ki penlong ki jing mani ki jing sakri oble ki penlong ki jing duai ki kerpang na ka benta ki ni ka khlam ka bawan ni ka ri ki jongi ba ka lek stak perthe